Kijuong borabor, habadon kamon don kalenti. Menemen step ngila peni shapi, kinong page mati kena jong ka channel jungi. Bat pilayu I kumno ka tunnel hasonapur, kaladap smam da ka kendo kti. Henry menehi ha kapor shibaje no pais ngi AA, karkum ka jinya tu ki pulit ka East Jaintia Hills, harangkat bergajinya trilang ka sorkar jela, kilala ban penkuit ya katei ka kti, bat menta ki kali kilala ban yait na katei ka tunnel, bat na katei ka jaka batwa. Ngi ai ka jinya ro igito baro, ki badan benta ha ka ban pendep kloi ya ka jin penkuit ya katei ka jaka. Bat ngi nakaliang jong kadon Bosco Media Network, ngi kerpat ya ka sorkar, bahkan le kumju isya kiwei de ki jaka, kam tam e isya kito ki jaka ki bala kerdu haki marbam mardi.